Kajingkeli ka mga kwa banbu ni kalong hato. Kom ki padba na song. Ngimdang semoya ka hok ban tip katno ki MP ki yo kasisna. Namar bang iyo iban isaki ba lengba ka jing persai jong utai urang ba mo RS Kharbani ka kerteng jong ka channel ka jong i. Bat hakatai ka jing persai ka jong i ngim yo sngau kanu ka baong ba utai urang ba ukeno ba Vincent Palai bamsap. Ngim yo sngau baong ba ka kong Agatha Sangma ka bamsap. Ngim yo sngau ru ban ong ba i Dr. Kharluki bamsap. Di komno i Dr. Kharluki i late file ka complain. Bat komno i Dr. Kharluki i pensai hapo kilat patai kubur ya kata. Hagaba ngim yo i bat ngim yo sngau ya kum kata ka baong ba uni urang ba ukeno ba Dr. Kharluki bamsap. Handrai uni urang ba wanra ka jing pensai yang i paj ba. Wanra ka lat jing tip yang i paj ba. Bat kata ka lat jing tip dan kata ka jing pensai ru kam syamdai ka ba ubatai stat. Handrai open i lengba ka website jong ka sarkar India. Bat lada kalong bian bagi pajak kin tip katno ki MP ki yo hakasisnam katno ki MP ki yo hakasansnam kadai ban long bian ketai ke website tiga jingkli ke pengikwa banbu kalong don ayu shalendat ba kita ki nong mikmat kita ki nong thawan ki ngaurem lan ki khanglat ban ya ki pajak ban tip ya kata ke MP skim. Tekani kadai kajing persang jongki ban moderno ya ka demokrasi. Ka demokrasi kadai ka atiar hapo kari India. Ka ba man uwei po uwei no snong ngidon ya kata ka hok. Bat hapo ka demokrasi ngidon ya ka hok ban keren lai lui. Ngidon ya ka hok ban yo ya ka jingtip. Ngidon ya ka hok ban penpau. Te Henry uni orang ba alai uklamwat da ka arti airu lada ki yes ngauran. Handrai usupen i ya kajing terikam transparansi jong ka sarkar India kepada ka penpau bakat no la ayo MP wei MP hapo kacela. Te hatu kalong ka babakla. Hatu lada nganga don jing tip menta baka MP skim kadai kata ka sisnam kadai kata ka sansnam. Bat ngaya thuk sekipat ba hatu kata kadai kajing keno bangsa. I Dr. Kharluki i dai ban pensai bahaken hakano ka line hakano ka jingkren ba utai urang ba orang ba kena bamsap ya Dr. Kharluki. Jing sisa kat ka kerdan jong Dr. Kharluki. Kamtam la bat kat ya kata ka kam kemunong thawan ngani kemunong mikmat ba. Kidai ban sngap bunsin ya kata ka statement ngani ka jingkren jong tai urang ba haswa ban mi sakmat ban file ka complain dadi ban pensai ba. Namar kalong ka jing paubit kala ya pi. Bat yo le CPUI haki comments biki breu ki kren kelumar. Ka comments kamdai ka jingkit kli jong utrai channel. Ka comments kamdai ka jingkit kli jong unong plat khubor. Ka comments kamdai ka jingkit kli jong unong ai jingtip. Ka comments kadai ka jingkit kli jong commentators. Dela da pidon problem yo commentators balai pikran yo nong penmik khubor. Pideben kren yo tau nong comments. Te sasisin ngisnya ban ai khublai yo tai urang ba baleng ba jong pirang ba ngiyo e kalat jingtip ba ki MP ki yo katno ka sisnem ki yo katno ka sansnem katno ka sarkar India kala sanction pisa katno ka sarkar India kala plat pisa bat katno ka sarkar India kampat plat pisa kublai sibun kani kalat jingtip ka pakatam ka ba ngisngu sikadai e ya ka jingle ka jong pi ya ka jingkit kli ka jong pi bat lada don katno ka jingye tengku bayadai bat kani ka kam ya uni urang ba namar bakom bangi ong mo kita ki license nem ki don kabor ka bakran bat watla kamdai kalenti ka badai ru sisin bala hukum kita ki license nem watla kalong ka bali ru kin ong ka bayong bat la raje kum kata kalong ka babakla don hok maki ban khanglat yo paj ba ban yo ya kalat jingtip kim don hok maki ban khanglat yo paj ba ban keren ni ki jing sisa bat la don sisa kum kata ka jing keno bamsap jong utai orang ba Dr. Kharluki ngisa ban penram yo utai orang ba tangba arpausin ngelat snap te ka video kajing keren kajing persai jong utai orang ba ngam yo snow wat si kentin ru kata kajing keno bamsap ya borok langut ki MP handai kadon tang kajing persai ba ki MP skim kidai kata ka sisnam bat kidai kata ka sansnam